khat khandai ngan puli na do khat ka baning kong ter ka gospel ka jong Lukas kalenong ka bakhat khandai ki khat nadu ka baning kong ter tungin ya ngap ya ka ktien jong blai ti ndau larung syapo bat ba udang yat leng bai ka Jericho hakmi ubriu bakerteng usakayos ubalalong urang ba kinong krong bat ulalong ubarius pa ti ula persyang khnang banyu iyo Jisu uday uno henry umla nau tau pat ba na baulong ubalengkot kerenieng na markata haba ula mare syaswa ula kiyo halor diang dembur baun yo iyo u na baun sayat na kata galenti ti haba Jisu ula poye kata kajaka ula khmit pat ula yo iyo u bat ula ong ti ha u ko sakayos tudayar no kloy ru na bahagani kasngi kadayang nga bansa hakayeng jongme ti ula yarno kloy ru pat ula priang sngo bahaya u da kabalik kemen haba kilui ya katati kile kren knyum baro kia ong ula lech hapo yeng bantia basa bat ubriu bapop henry haba ula yeng George usakayos ula ong hautrai hakmi ya kabasiteng na kiyay ru kijonga atrai ngan saay hau beduk baladang lasim kolop ya kay ru na ununuru da kabamudoy lamler ngan sa siopat sausya uji suti ula ong hau hagani kasngi kajing penem kalawan hagani kayeng namar ba ulong ukon wa Abraham ublayun kerhu ya kajing puli ka ktien ba ko jong u to ga delek cha ublay hagajing dwai tong ni dwai kublay ko kpa jungi ubhabneng kanong idap da kajing sngongu yeme na margani kapor ka bakordor ka ba me penla yang isisiin bangin wan na khamat ka khet jungi jing isnay jome ngidap da kajing sngongu ngidap da kamen siem jo kajing sngorit ru haba me pli bat yai pli ngi kani kalat ka bakum kani bangin yo ban mani bat syakri ka keteng ka ba im bat ka badon bo jome ngia so lang bat ki para bangej ba it ngia so lang bat ki parlok baro kam tam gitu ke basitom ke bapang ke banyun ke badan si ke jaka ke bajengai ke bamla banwan ban kiu si ke ying ke bakut bak bakentang jome henry ke bakadonut jong ki kaslay da kemensim jong ke jing snguit jome ke batrang ke basliang bat ke bakwa ban mani ban pen kraw ya ke keteng jome ke bayai angnut ke bayai ap ya ki kabu bat ki lahat ke bakum kini bangin yo ban mani bat syakri ka keteng ba em bat ka badon bor jeme kum ta khroy ngi dona khmat jeme ko kenrat ngi syong nga khmat ki screen TV ngi syong nga khmat ki mobile phone ngi don halake jong ki yeng halake jong ki kamera halake jong ki jaka ki ba pher henry ka donut jong ki so lang ha ka jing long ko wei ban nyang nut ban mani bat syakri ya ka keteng jome kta yangi ko kenrat da umen sim bakut pen ki ya ka men sim jong i wei pai wei khnang bangila ban mat ya ki jingker ku ling ba ka jing selok ki ba kentang ki ba kum kini hapadeng ka jing long ki ba pher ki ba mangingi mat ngila bandan na pleng ki jing sitom ngila bandan na pleng ki jing pang ngila bandan na ki jakatrai ngila ban ki jakapuli ngila bandan jengai ba nalaka jong ka snong nalaka jong ka jela nalaka jong ka riru hanrai kenrat habang ya so lang ha ka jing long ko wei nginget ba mayo i ya ka jing angnut ba ka jing trang jongi kum tangi dwai ba men ker khu ker pang yangi ko kan rat bi ai ba ni ka jing sekritin blai ka ba kodor kanong ka bor ban ker khu yangi kanong ka bor ban pen syat yangi kanong ka bor ban pen thama yangi kanong ka bor ban pen ya ka donut ya ka men sim jongi ban sngo thu ya ka jing kraw jo ka jing itba da ka ba me iet yangi ki nong pop ki ba jot ki ba ram trai ngi sngo thu bangilong kum ni de na mar jong me ban ngitip kan rat bi ban nginang la ban yaj ru de na mar jong isnay jome kum tingi dwai ba men alam ya ni ka por jo ka jing syakri jongi nado ka basdang hado ba waino wat sya kan rat ba kan sulong tang ka jing pendep ya kan niam ka rukom kan sulong tang ka jing pendep ya ka jing syakri henry rap kan rat bi bagi ni ka jing syakri tin blai ki ba me ai kin khta ya ka do nut ya ka jing atip lem ya ka jing sngo men sim jongi kin ra yangi ha ka jing dai ka bangi don rengkat ban me kin pen syat buar yangi bangila ban sngo thu ya ka jing kraw jo ka jing itba jome ublay uba it yangi kin long pop
ban ublay ubayay kwa banon ra ka jing kerku ka jing em jongi trai bi ngi doi men shim ti ngi hapadeng jo ka jing em habang ya ka ngila ban mat ka jing shitom jing pang ya rap yangi pen khia pen kot yangi ngila ban mat ka jing jinjar ka jing kuslai ka jing ya ka jing jin ya ka jing syam jong ka jing em ya rap alai bor bangla ban mat ya ka jing plat chiliang ngi doi ba men kan mau yangi ngila ban don ka jing long ki ba pher jo ka jing em me tip lot me i lot yangi kan rat namam la ban buri ai na khmat jo me tanggawai ka bangi kerpat kalong pamen kerku yangi baro atrai bi yarap yangi bangin mat ika jing kerku yarap yangi bangin mat ika bor yarap yangi bangin nang la ban syania ban IT bat berat lot laga jong ka jing em jongi hame ngi doai men chimti kum tai ka por jing shekli na dok bas tang na dok wai no jong ka baki ai ka iki bangin pendap kin long ka jing kerku kin long ka jing pen syat bor kin long ka jing pen thamai bor bat ken ra ya ka jing syaman siem jongi bangin nang la ban mat ya ka jing kerku jome trai me iyo shekli jome wayeng ka ni ka por na ka ni ka jaka ka kentang rengkat bat ka jing sngo khia ha ka donut ba ka men siem jong u habau yeng nam ta ka buram ka jome ba ma men penan kami u kan rat ba long tang ka tendong sawa bagi ktien ki ba mi na u kin long ka jing kui ki khon jome kamper hang no ngila bandon kamper ka jing long ka ba kum kanu ka ba ngila bandon hanrei kan rat penan kam ya lo jong shekri jome tang ka tendong sawa sya ba men siem jome unya laj lut un ki laj lut un khta un pen kendu iki khon jome ko kan rat bi bangin sung thu ya ka jing krau jo ka jing iet jo me bangin sung thu ya ka dor jo ka jing adai ka bangi don rengkat ban me bangin sung thu bangi don kam ya me bat tangi me hi hagi por baro jo ka jing em jongi shimti kum tai ki ni ka por ka ba kodor bat ka jing shekri baro ka bangi don ban pendap hagi sang di jo mengi syania bat ngi IT au blai ya ka ni baro ngi pan ngi ngo ngi dam ngi dwai ban ngi khot kerpat ru hagi kerteng u jisu nong penem amen. Ki para bangit bait ki parlok baro nakabenta yaladi bat nakabenta kabalang la nkra ngi ai khublai ya phi iwai pe iwai ha ka kerteng ka ba em ka kerteng ka ba thiang ka kerteng ka bamju sha job ka jong unong pen em jongi u Jesu Christ ngi ai ngo yo blai ubayai pli yangi ya ka wai ka tayau sha ka wai pat bangila ban ya kendu kum ni bangila ban ya slok lang bangila ban te ya keduan bat kham tam bangila ru ya kaban pawa khmat jong trai da ka jing angnut ba ma uru un pensyat bor ya ka jing em jongi kom kabalang ni ai ngo yo blai nam ta ka lat bau ai bat ngi sngongo na ka benta kitu baro ki badwai na ka benta ka jing angnut jong kabalang bangin la ban yo ban syakri ya ublay langi don halaga jong ka snong halaga jong ka ri langi don syabar halaga jong ka jella langi don jengai ba baleng bagi niki kor kibor nginyo ban mani bat syakri ya ka kerteng ka jong trai ngingat ba ublay la kerku yangi nakawai ka por sya ka wai pat bat agani kasin sa sisien pat ngidon ka jeng angnut bat ka jeng nget ba ublay sa sisien un kerku biang ya ka jeng em jongi ngala pendem ha ka jeng duai ka ika kubor ka ba mangingin ya keren ha ka ni ka por bat layalam yang sya ka wai niki subject syakaway ni kibenta jo ka Bible. Kibabaro nangingikan mau bat ngitip bahaya ka. Bat kanong rim jo ka jing slok kanlong. Naga gospel ka jong Lukas kalonong ka bakat kendai. Kidkhot nado ka baningkong teter. Ya ki bangal adep pulih ne ka basdang. Nganum pulih syu ya ka sajisien. Namar bakan simpuah nrei na ka ni ka jingja. Ngin siap hai bat pej. Ka ka kubor. Ka baublay ukwa ya ka ban keren. Na ka benta jongi iway pa iway. Para bangit bait ada pidon ka Bible bat pi balar fin pli ka Bible jong pi pinyu i hang tu balasyon ha kidak ki bahe kidak ki bayong. Ya ka phang jong kini kidkhot na do ningkong ha do kendai balatho bat ka phang hang tu kalong ujisu bat usakayos. Ujisu bat usakayos. Kata kadai ka phang ya kabalabu hakini kidkhot kibanga ngala puli menne hakabasdang tiha shwa ya kabangingin salet syaka ka ba ublay udon ba mangingin ya puson bat nginya perkhat lengba ka jing lengba ka ktien jong ublay sya yang aban syupen kan mau tang kan diat baha syapang jong usakayos
Para bangai piit kajing etuk kana syapang jong usakayos kadai kajing etuk kana kabapau ngalaban ong. Kadai kajing etuk kana kababaro nangi ngia kenmau yaka. Lesi naduk ki kena ki barit haduk ki balasan larang ba baro nangi ngitip syapang jong usakayos namarba ngilaju keren syapang jong u laju etuk kana syapang jong u haki skul pun pau ki ba mangi ngilej bat ki kubor ki ba kodor ki ba ngingila banyo haga jingadai bat uni ubriu ka Bible ka ong ba uni usakayos ulong ubriu ubariu spa ulong ubriu ubadan ka kerdan ulong ubriu ubadan ka bor haga jing im jong u ulong ru uta ya ubah hakiktin jong ka Bible latho ba ulong urang ba kinongkrong urang ba kinongkrong. Para bangai biit habangi ong urang ba kinongkrong siya yang nga ban pankan mau yangi ba usakayos umday utu ubakrong namar ba umdan umday utu ubalik nakaway kajaka siya kaway lani ubasyong nga kanuno kajaka ubaap ya kabanyo ya kajing isnay na kibriw Henry habangi keren siya pangjong u kum uta urang ba kinongkrong ngis ngutu hagaktian pareng giong uday uta u kolektor hangni hagaktian joka Bible bat kiwi ki translation bala translate hagaktian pareng giong uday uta u chief tax collector ti kumtang ngila ban ong baka kam kajong usakayos kadai ka bahe kadai ka kam ka ba kraw kadai ka kam ka ba hakmat baha bat ka kam jong u kalong banlum yaki khajna kumba ka sorkar kalabu nakibriw kata kadika kam jong bat namar ba utrey ya kadika kam ngilaban ong ba ulong ubarius pa lesi kalaban long ru bana kajing trey jong u kidon kijing trey ki ba utrey ki ba penlong ya u ba unum le bah hala ka jong kajing trey hakarukom ba kibriw kim sungutan nach pang jong u lesi ki benta ki ba kam syapo kung mangila puli maneh wasdang i balak hot ru ya u unong krong unong pop laban ong ba simle hok ya kakam laban ong simle bahaya la kajong kakam ya kabala ya u hakajaka ba unle hok unle badai unle babet ya kakam balaay laban ong upanan kam bakala ya kata kakam kaba ulayo ukrong bamday dakiktin jong ka perthai jongi mentangi ong lesi u praktis ya kajing bamsap u praktis ya ka corruption umle bah ya ka kam ka ba mau uday ya ka banle bat kumta kita ki kambaro ke ba mau le kiwan ra ya kajing isi jong kibriw kiwan ra ya kajing bamsngutenat jong kibriw para banget iit haba perkat sepang jong niu briw haba perkat sepang kita ki ba mau ulong bat haba perkat sepang kakam ka ba uni ubriw trey ngasngo kum baka jing keli ka ba ublay ukwa ban keli yang bat ya pi iway nado ikam ibarit ba mangingi trey hado kikam ki ba kraw ki ba ublay ubu yang i bangingin trey ka jing keli kalong ngi trey hok ne ya kikam ki ba ublay ulasanya bat ula ayangi ngile bahane ya kita ki benta ki ba ublay ulasanya bat ula ayangi dakumway pat balay bangi ngihap bantray bamhok balay ba mangi ngihap bantray bamday balay ba mangi ngihap ban le ya ki balong ki bala banon ra ya kajing isi akmat jeng kibriw bat kam tam map ya ngala dengan bu dikiktin ki bakham kajing ijeli hakmat jong ublay kani kadai kajing puson lani kajing perkat kaba manga bat mapi ngidaya kaban perkat ngidaya kaban puson ngidaya ban penlek jingmut hakakam ba mangingitray ngilayo ya kabainong kababiang bantray ya ka ngilayo ya kabainong kabaday banle ya ka balaypat bangihap bantray bamday balaypat bangihap banle bamday banwan ra ya kajing isi haki beliau banwan ra ya kajing isi akmat jong ublay banwan ra ya kata kabale sila banong halendet jong ka khamat
halendet jong kajing long jing im jongi banwan ra ya kata kajing bom suk kajing sngow konyok mensim kajing bom sngow tenat haki ki namar jong kita ki practices ki bamangingele halaka kamba ublay ulasanya abadula ayangi kani kadai kajing perkat ka bamangingi day ban perkat bat usa kayos ulong ubriyo bakum utaban map yang ale si ladangin hap ban ong bale si bentana kata kajing ruspa jong uru kala ban long namar jong kajing bom trehok jong u ya kakam ka ba ublay ulasanya hau para bangaj beit hakani kapor nakani kajing ja jong kajing im jong sakayos don lai teli ki banga kwa ba mangingin ya pet kloy yaki banlong kajing kerku na kabanta jongi kabaning kong usakayos ubakwa banyo iya ujisu usakayos ubakwa banyo iya ujisu ka Bible kaong layat hu bakaladon kajing sawa hum ham hakash nong kathaw bau jisu un sawan banyat lengba jong kanikash nong Jericho ban habakalawan kata kajing sawa habakalawan kata kajing tip habakalapoy kata kajing yo sngow syapang kabakum kata kibriu baro long ba kiladon sibun ba kibakwa banyo iyo jisu bana pedeng jo kita kibriyo ki babon ki bakwa banyo iyo jisu ka Bible ko ong usa kayosru ulong uway na pedeng jo kita kibriyo ki bakwa ya ka banyo ya u jisu hangni ka jingkeli ka ba mangingila banbu kalong kaay kadaw ka ba kibriyo ki kwa ban iyo jisu kaay kadaw ka ba usa kayos kwa ban iyo jisu uladon lot ki ay baro kaspa kapaw kanam ka kabuar kakerdan bat ki ay baro kaay pat kadaw ka ba penlong ya u bau kwa ban iyo jisu para bangaj biit kani kabu kajingkeli yang ngiru menta bat kata kajingkeli kalong hatu ngi kwa mo banyo yau jisu nganong bakala ban ong baki ying mani ki ba mangingilet ban mani ya ublay ki long shibenta na kita kijaka na lani daka ba mangingis ngotu baki di kijaka ki ba mangingila ban ya keren ya selok ya mani, ya pen karaw, ya penan buram, ya kakerteng ke jong utra, ya kakerteng jong ublay. Bat ka jingkeli kalong. Ngi terang na em banat sikijing yaseng. Ngi terang na em banat sikijaka mani blay. Ngi kwa na em banyo yaw blay. Ngi kwa na em banyo yaw turay. Bat unong pen em jong Jesus Christ. Kay kabadon halendet apo jongi kaba penlong yang ba mangingin kwa banyo yaw jisu bangin penlong yang bangin terang banyo syambat u Bible ti ka ong usakayos ti ulakwa ya ka banyo yaw jisu bakata ka jingkwa kabadon na u kam day syu kabarit hanray kaladay ka jingkwa kabakraw ka jingkwa kabajur banyo yaw jisu kamat kabaar, ka Bible ka ong kanang, bausa kayos unyo iyaw jisu, ulahap ban kiyo, yaw diyang dembor. Kanang bau niyo iyaw jisu, ulahap ban kiyo, yaw diyang dembor. Ngili puli mene, siya kibenta kibakam siya kamat para bangay bait. Ba, kaay ka ba layat ho, siya pang kajing kalong renyeng, jong sa kayos kalong ulong ubriyo balangkot. Balesi kata kajing lengkot jong u kala penlong ya u ya kabandon lupa kata kajing perkat apo jong u ba uday ya kaban yo ya u jisu henrai un yo kumno ya u jisu haba u yeng lang rengkat bat kiwei pat kipar beriu namar karen yeng renyot jong u kam yakot rengkat bat ki nama ulong ubriu balengkot kumta ka Bible ka ong kata kajing kwa jong u banyo iyo jisu kata kajing terang jong u banyo iyo jisu kala penlong yo u bah kata kasengi balabu haka baki beriu barok kiliami banlet banpet yo jisu ulong oba komuno usa kayo suru ulami bat ulalet bat ulah hap ban kiu yo ding dembur na kabenta banyo yo jisu para bangay bait
hang ni ngiyui ka gospel ka jong Lukas ka nong ka bakat kandai ka yatu bau Sakayos kanang ban yui u Jisu ulah ban kiu yau tau ding dembur ban nang ta na uding dembur usyong na ka benta ban le tang ya ka wei ba kata kalong ban yui yau Jisu ban yo ya ka view ka basyai ban yo ya ka view ka baklia ban kata kalong bau un yui yau Jisu bau ya leng ba kata ka jaka bat kasnong jong u para bangat biit kani kaya lam yang bat kaya lam yang ngi bangin perkat bat teng ha kajing yat lenti jong kajing em ngihap bat ngi kumle ya ki ai ki ba mangi ngi sngo thu bangim dei ban le khanang bangin la ban yo ya ki ai ki ba mangi ngi kwa bat ngi thrang ha kajing yat lenti jong kajing em jongi teng ki set don dei gitu kajing ong ki ba ong baka bansi ka thom ya ka sang teng ki ai ki ba mangingi kwa ki penlong yangi bangin le ru wat ya ki ai ki bangis ngau thu shai bangim long ban le ya ki laningim dei ban le ya ki lani kamlong ka babha yangi ba mangingin le ya kita henrei penban ngi le ya ki namar bahalendet lani syatai syakawai pat ka benta kadon kata ka jingkwa nakaliang jungi para bangai biit ha kalong beriu man beriu ha ba mangingipet lesi ngila ban ong teng kum ki beriu ngilahap ban kiu ya shibun ki jingkiu ya shibun ki jingking ha ka jingim khanang ba mangingila ya ka ban kot syakita ki ai ki ba mangingi yo i ngikiu lesi yaki kerdan kanang bangin yo ya ka spa ngikiu yaki kerdan jo kanam kanang bangin yo ya ka ngikiu kanang bangin yo ya ka burom ngikiu kanang bangin yo ya ka bor ngikiu bat teng kita ki jingkiu jongi ha kita ki jaka bangi ngikiu kimlong da kalenti ka badai kimlong da kalenti ka babej kila bandai da kilenti ke bamdai kila bandai da kilenti ke bam ya habdur henry ngikiu yaki nama bangi kwa banyo ya kata ka ai ka ba mangingi labu mut ba mangingin penyo yaki haga jingyat lenti joga jing im jongi usakayas usungutu kanang ban iya u Jisu habet ban le yakawai ba kata kalong ban kiu yau ding dembur balesi haga ni kapor ublay u khot yangi bangi ngin yet yala di bat ngin keli yala di ki ai kita ki kenjang jong ka jing im ki ba manga bat ma phingi kiu kanang ba mangingin kot syakita ki ai ki bamangingi yo i bamangingi dei ban kot ban poi ban yo yaki hakajing yat lenti jong kajing im jongi kiai kita ki kenjang bamangingi kieu ngikieu yaka dakalenti ka badai ngikieu yaka dakalenti ka bakhut ngikieu yaka dakalenti ka babet ni dakumwai pat tang mangi kibale ya kata ngisngau thu yaki tenrei kani kaya lam yangi sa kabenta ka balay bat ka bakaddu bat kata ka benta kalong lada usakayos uday sisya ya kaban yo mat ya ka jingkerku kawai ka ba uday banle kalong udon kamban hiar na uding dembur udon kamban hiar usakayos ulakiw hang tahaw ding dembur nakabentaban yu iya u Jisu henrei ka bapala kalong ndaba u Jisu ang gospel ka jong Lukas kalong bakat kanda ulon banyat nya kata kajaka ulopoy hadu kajaka ba u Jisu don ula kamiet sa tay si jong sa utaw ding dembur bad ulong ya usakayos ikitu kikitin ki bas ngawit ko sakayos to dahyarno kloy ru nabaka day nga hakani kasngi ya kabansa hakaying jong me para bangai biit sngo kumbau Jisu ang ko sakayos ngalayo i ya kaay ka ba mameme angnut ngalayo i ya kaay ka ba memetrang ngai i ya kaay ka ba memetmu henrei la de mekwa sisya ya ka ban yo mat ya ka jingkerku bakata ka ba meme yo i kan kalalong ka jingkerku ha ka jing im jong me kaay ka ba meday banle kalong yar no nang tu naudiang dembur sakayos me kwa bani iya nga henry nga kwa bani thu ya me baka jing mut ka badan hanga kalong baka ni hiti kasngi kadaya nga banay bansa hakayeng jong me sakayos sangap para bangat biit
Bat ka Bible kaya thu yangi hakat khot ka ban riu ti udah yar no kloi ru bat ula pediang sngow bha ya u da ka bale ekmen ti udah yar kloi bat ula pediang ru da ka jing sngow bha ya kata ka jing ong jong Jisu udah le ekmen ru. Bat para bangaj biit day, ndah ba ulah yar, ndah ba ulah don haka juk ka level haka ba Jisu don ka Bible ka ong uloy i yala di kumba ulong. Uloy i yala ka jong ka jing im kumba ka kalong. Ulo sngow thu yala ka jong ki jing le baro kumba ki kilong. Bat ka Bible ka ong haka khot ka ba pra, henray haba uloy yang jot ulo ong ru. Hakmi atrai ya ka basiteng na kiyay kay jongaru ngan sa ya ka baduk baladang lasim kolop ya kiyay kay ru naununuru da ka ba mudoy lamler ngan sa siopat sausya sengap para bangaj biet ya ka jingkela sengap ya ka transformation sengap ya ka ta ka jingker khu kabalaja ka jing im jong ne ubriu haba ulah tre ya ka ban yarno nakikinjang ki ba ulah don borok sikata bandon hakata ka kerdan bat haka juk ka level ka ba uturai bat unong pen im jongi u Jisu Kris udan bat ka ba mi nang ni ong ka dekat ka ba kandai Lukas kat kendai u Jisu haba uliu i ya kata ka jing penpau ka badan haka donut bat ka mensim jong ulong haka ni ka sengi ka jing penim kalawan haka ni ka yeng namar ba uru ulong ukun jong u Abraham ko ki para bangaj beit kani ka di ka por ka ba ubleu khot yang bat ya pi bangin yet ya ladi shano ngidon hakano ka kerdan jong ka jing im ngidon Syakino kirinsan kiba kenjang mangingikiw bat dakano kalenti ngikiw bat ngidon hakitiki kenjang bat hakitiki rinsan jo ka jing im jongi kajing sisya ka basyay kalong langikiw ya kita kirinsan langikiw ya kita kikenjang langikiw ya kita kiding dembur daka bor beriu jongi daka jing perkat beriu jongi bangin yo ka spa bangin yo ka jing snobha bangin yo ya ka bor bangin yo ya ka buram bangin yo ya ka nam bangin yo ya ka jing kemen bangin yo ya ka perthai bangin yo ya ki ai kinumla asatya ya ka ban penyo ya ka jing im jongi Nada ka day yang bangin mat ya ka jingkar ku ngidon kampan yarno nakita ki kenjang baro bat utray ubau belay jongi kumba ukuran ya usakayos ukuran ya nga bat ya piru hagani ka jinga seng bat uang ko ita da ka kerteng jongi to yarno nakata ka kenjang ka ba mapipidon namarhakan ni kesengi kadai yang entang ya kabannya don bat pi henrei ban lej ban sa aga yeng jong pi para bangaj biet kanong ngidap da kajing songu bangi don ublay ubadan ka concern na kabenta jongi ubadan kajing perkat na kabenta jongi ubadan kajing yoi ka basyay baladangi kiw syaki ding dembur jong kajing im da kilenti ki babakla bat kilenti ki bomday kajing mi na kita kajing kiw jongi syakita kinuman ra ya kajing hun kinuman ra ya kajing kemen kinuman ra ya kajing sngoba henry kinuman ra atang kajing sngusi Day nagtakadaw nong ruwa siya mensiam pikan maun day uang kumno uang ki ka perthai ngaladi jingbang kim la pendu kiway kilat ngala persyang kim yarap ru ban nagtakadaw uang tang uji su bala penhun ya ka mensim jonga jing it jing im jing kemen bakraw Jisu me ay hanga para bangaj biit boleh ukhat yang apa dia pi bahkan ni kesengi bangi osngau kan ni ketien jong boleh ngin hiarno na kita ki kenjang ki bangi lakiu da kajing sngo brio ki bangi lakiu da kajing sngo sarong ki bangi lakiu da kajing sngo meng ngin hiarno ya kita syakani ka kerdan ka ba utrai bat unong pen em jengi udon kenang ba unyo ban a yang apa dia pi ya kata ka ba mangingi don kambat kata kalong kajing kerku Un ayah nga bat ya pi ya kata ka ba mangingi angnut kajing kemen bat kajing suk ka ba shisha bat ka ba bom jukut ka ba mdon mano balaban ayangi tang uji suhi u balaban ya kata kajing im jongi
para bangai pitrek mo ban mat ya ka, pitrek mo ban pediang ya ka, pitrek mo ban mat ya kita ke jengker ku. Ngakot ya pi lembaga ni ke jingnya seng lada pincu trek ban hiar. Pincu trek ban don nah kan ni ka level ka bau jisu don. Pinyo i ya ke jengker ku. Lada usaka yos umat ya ke jengker ku. Manga bat mapiru nginyo amat ya ke jo. Namar bau jisu uiet bat u angnut. Banwan ra jeng kerku ke jeng em jeng itu blaim kerku nam ta buram jeng utong ini ruai. Ngai ngo ya metrai nam ta ni kapor ka bakodor ba me ai kalat bangin mane bat syakri me. Ya rap iki ktien ke bangin yo asngau ken long ka jeng kerku bat kabor ban thau thamai ke jeng em jeng i kai ngi kan rat bangin yet ya ladi ki ki kenjang ki ding tumbur ke bangin ngi kiu dakan no kalenti ngala kiu syaki kham tam e yo ngila kiu syakita dakilenti ki bom dei dakilenti ki bom sngau bha bat ki bom dei dor bat kamon ka bakhu jeme ya rap ngi kan rat bangin yo i bala dakat dei ngi bangin mat shisha ke jeng kerku ya ka jeng em ya ka jeng kemen ba ka jeng suk ka ba shisha ka dei tang ladanga mangi kum ki khon jeme ngi hiar bat ngi don hakatakan label ka ba me madon ya rap ngi kan rat sakyo sulai kan uksa yang ngi rap bangin yo i bala ngi kwa ban mat ya ki ju ngiru ngin le ya ka ai ka ba usa kayos ulale kerku kini ka ktien jeme wat sya bakan susa akut tangah ngi wat sya bakan sulong tang kinong sngo om kinong le ya ka hanre kan rat penlong ngi om tang kinong sngo re kinong le baka bor jo ka ktien jeme kanong ka jing kerku ya ka jing em jing iwai ba iwai shem ka buram ka jingo sheme pediang ya ka jing duai jing khot kerpat jongi ya ka ningi pan da ka jing ya ka kerteng bat nam ta ka buram unong penem ba unong sius pa jongi uji sukres. Amen.